Ngai kublai pi baro ki parlok ki biet. Baju snu tenat ban pet ya kene ka program ka changi ka blai kerteng wan ban mani ka bingju. Ai je pi man ka step. Ngilarung menta jaga tayo ka bangin sayo ka ban rakhe ye ka sngi ka jingwan long briu ka jing tribe unong em jing Jesus Christ. Tingi ai ngu yo blai. Wala penyo hangi ye kene ka lat. Sa sisian. Bingin yo ban ye syam. Lengba jong kene ki kor ki bor lengba jong kene ka step. Pediang sobhai pi barok ban ngai kublai pi ke kerteng ke jong prai bu nong pen em jangi uji sekres ka jing pusan ka belengkat ha kini ke step kalong na ke gospel kat kum umathias kalenong ka baat pun riu ke dekat ka basau puwei iktien ki baang o syarai to duai ru bapin omlet syapo ki jing pen shoy ka mensium shisha ka smat henrei do pelat kapang pedang jong ke jing pusan ka belengkat ha kini ke step kalong ki Kristan ki bayai syarai. Ki Kristan ki bayai syarai. Kini kilong ki kentien ki bau trai Jisu. Ula keren hai ki laingut ki senran ki jong u. Kita kilong Petrus, u Jacob, pat u Yohanes. Ki balayo tiak lengai. Hangta ha ka keperket semene kat bau trai Jisu. Udang let ban duai ban yesat ban u kpau baha beneng. Asyai ke baung sedi ya kata ke kuri ke bakang ke balong ke jingsya sitam ke bakordet. Kalor jong ke deng tengah. Trai Jisu ulong yaki hag dekat ke balai pupra. Ulong yaki syong hang ni bat toy apru lembat nga. Kajing dan jong kita ki laingut ki sengran hang ta hag perkat samni ai mun siam sikat de e yu trai Jisu kam tam hap deng jong kata ke por jong ke jing pisah mun siam por ke por det e yu. Kuah yaki bikin up bikin Kristan yu haki jing duai. Na kebenta jong u. Dan rai kini kila yo tiak lengai. Sat ba uji su udang let ban duai. Parlok ba iet. Ngiem hagi ni kisngi. Hagi baki bor ki jong vamant. Ki ale ban kang oi tiak ya ki banget. Hagi ki jong kani ke perthai. Badu vaman rit ban tur persyak. Yangi kum ki banget. Kumbaw la tur persya yu Petrus ya u Jacob ba yu Yohanes wat lagi dan hajan bad hasenda jong Jisu hangta ka perdat semani. Dan oi tiak yangi. Ban pen yo tiak lengai ke jinglong mensim ke jongi. Aduk bengimbang syuk ban puli ke ketien ke jong belai. Ngimbang syuk ban duai. Ngimbang setia ban let si ke jing mani ke jing syekri belai ke jongi. Pen pet mat yangi habang ile ne kran ye ki bukan jadok. Pen smat yangi bengin be si ki jong kani ke jing am. Hendri pen syuk sam tiak yangi. Habaya kran ni ki bukan jaman siya. Sisha kum balong ki senran ki jong u ki ba syirham sisha aga babut ya Jisu hanrei ka dok ka telak ka ketien ka jong play kum taru ka long ki babon lagi ni ki sngi ki ba menta ni kwa ete ban syakri ya Jisu ni kwa ete ban puli ka ketien ka jong play ban duai hanrei bon sin ka dok ka telak ban nimla setia ban le kata Amar kata kini ke dekat ke kot yang abat epi bangin kijat na kata ka jing syok samtia na ka jing yo tia lengai da ka bangin syarai ngin duai halakesni bangin am hap setia ki jing pen syoy ong utrai Jisu ka jing kali kalong da kumno ki Kristan kin yai syarai kani da kumno ngin long kita ki Kristan ki bayai syarai ki don bun ki benta ki bangilak ban le ha kata ka jing yai syarai ke jongi reha kani ke step ngakwa ban kedo tangi ki arteli ki benta kabanengkong na kabaim singi ban duai bat uli ke ketien ka jong blai ka jing duai bat ka ketien u blai ki long ki ar tali ki atiar ki bakong san na ki banget ha uji sukres ki ai hangi ka bor bangila ban job ki jing ban sha ki jing tenju ban tur syaprang ha ki jing le ki baman ka singi jong ka jing ka jongi pol ngi kan mau ka city ki fss kal na ka ban riu ka dekat wei ong ko syemro ya ka jing dakle ka jing pen bat ka white lam siem ka balong tien blai ken ong shushu ka sam ka basis pa khat ndai ka khat ka basis san tien ka jombi kalong ka syarak ye ki kejak jonga bat ka jing syai ha ka lenti jonga singkat mat ka ni ka tien ka jong ublai ni teru pan yai syarai na ka ba duai ong uprai Jisu ha ka ni ka khat Reverend Dr. Billy Graham ong kum ni a prayerless Christian is a powerless Christian Unika Kristan ki bom juduai ki long ki Kristan ki batalat bo
Namar kata bingil aban yelek persya iki bet kap kijung setan berkepop ngidan kamban yai syarai bhai ledi naga bangin pen kelanya kini ke jinglong mensim ka jongi naga bangin iet men puli ka kien ka jong blai batru bangin iet ban duai ban selok betu blai kini arteli kini ban long kum usyabi o bangin peli ka sni maswa bangin sedang ki kam ki jam ki jing trei ki jing ta ki jongi batru kum usyabi o bangin kangno e kata ka sni maswa ka bangin lek ki jing tia ki jing dam ki jongi pada ka bangin la ban le kum ta ngin yo ken ya ka bor ban jap ki jing e bat bangin la ban yelek persya ki jing pensya ki jong usatan Paar ngin syarai dak basiu spa e ka po. Bol ha ka chiti ki FSS kal nok besan ka khat san nyu ong bu khmi bha ti kum no pian om kum ki bom start ri kum ki bastan dak basiu spa e ka po. Na ba kini ki sni ki long ki basniu na ba kum ta to wat long pi ki babet rik ba syampang e ka mon rai. Khat ro yangi bengin syarai yelati naga bengin nang ban siu spa e ka po ngin pendan kam hak ya ka om bengin chupan serwa e ya ka Or kalong ka bakordor hadu kata-kata. Way bakalalet kanamuan paisyo. Markatangi dan kamban syarai bahaya ledi. Maka bapundan kam ya kapor. Ngidi ban tray habakade kapor ngi ban tray. Ngidi ban tia habakade kapor ngi ban tia. Ngidi ban syakri habakade kapor ngi ban syakri. Rangi dan hapdeng ka jingyo tia lengai ka bagenjaman si. Bani penserwah kaya ka por ki kambam say so jong ka jing belai lembah ka ni ka benta ukhat yang abat ipi ka ni ka step madu ong ru lembah ka shiti ka FSS ka nang besan ka khat riu ong to ki jat mi ubayo tia matu mi ni ki bayap le ukres on pensya ya me ong shu shu ake shiti ki nong rom ka nang bakhat ar ka khat wei ong ha ka jing le minat wat long pi ki ba al ya ki ba shit ham ha ka mensim ki ba shak riu prai kino mentahi ong upor brat no e ka jing sho samthia ba kejam sim syarot rangin pongo ita kien ka jong tra jisu ba uang yang apa ya pi syang hang ni pato ya apru lambat nga ngin syang senda utra jisu ngin em sngi ban ya syakri tang ya u kat hadu kita ke sngi ke jingwan sasisen ke jong u am bangin long kum u petros u cakap bat u Yohanes ki ba syupen serwakai ya kapor bagi yo tiak lengai ke jaga mungkin ya unta jongki Oblay kurku lengba jong kene ke jing pusan ka lengkat agani ke step. Oblay na ka benta ka buram ka jong u. Amen. Pengin tuai. Ngai ngo ya me ablay. Namar bamla pen yo ni. Ya kene ke ktin ka bem ka bakordor ka jom. Ka ba me kran hap deng jong ye lengba jong kene ke step. Kumno bangin long ki kristan ki ba syara ya la ka jing hala ka sngi. Bangin syarai dah bangin iet ban pulih ka kitian ka japa. Bangin syarai dah bangin iet ban duai ban yaselak berbe. Madru kum nu atrai bangin nang ya ka ban siuspa ya ka por. Bangin pendan kam hak ya ka. Bagajing ka baman ka sni yarap ingi atrai. Bangin lak ban long shisha kita ki Kristan ki biai syarai bhai la ka jong ka jing at hadu kita ka sni ka jing ban pat sa shisin ka jong bikin ko trai. Snow ablay ka bango. Mengapa ni kini baru ka kertang jong Jisu. Man.